Ka jingpule na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 17 ka dkhot 3 haduh 9. Na ki sim ka suiñ ruh hynñiew hynñiew jur, shynrang bad kynthei, ban ri pynim ïa ka jait jong ki ha ka sla pyrthei. Naba hadien hynñiew sngi ngan sa pynhap slap halor ka khyndew 40 sngi bad 40 miet, bad ïa ki kynja ba im baroh ba nga la thaw ngan pynduh khoit na ka sla khyndew. Te u Noah u la leh kumba U Trai u la hukum ïa u. U Noah u la don 600 snem ka rta haba ka jingshlei um ka la wan ha ka khyndew. U Noah lem bad ki khun shynrang jong u, ka tnga jong u bad ki tnga jong ki khun jong u ki la leit rung hapoh kata ka ïing lieng ban lait na ka jingshlei um. Na ki mrad kiba khuid bad na ki mrad ki bym khuid, na ki sim bad na ki kynja ba par baroh, shijur shijur shynrang bad kynthei, ki la rung hapoh ka ïing lieng bad u Noah kumba U Blei u la hukum ïa u Noah. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 105 ka dkhot 4 haduh 9. To wad ïa U Trai, u dei ka bor jong phi. To wad ban don bad u shi lynter. To kynmaw ïa ki kam baphylla ba u la leh, ïa ki kambah jong u, ïa ki rai bishar ba u la ai. Phi ko khun ko ksiew u Abraham, u shakri jong u, phi ko khun u Jakob, uba la jied jong u. Ma u u dei U Trai U Blei jong ngi, u nonghukum halor ka pyrthei baroh. Junom u kynmaw ïa la ka jutang, ïa la ka kular 1000 pateng bynriew, ïa ka jutang ba u la ïateh bad u Abraham, ka kular ba u la kular ha u Isaak. Ka Gospel katkum u Ïoannis Bakhuid lynnong kaba 8, ka dkhot 51 haduh 59. Shisha shisha nga ong ha phi, jar uba kohnguh ïa ka ktien jong nga, un ym ïap lano lano ruh. Ki Jiw ki la ong ha u, mynta te ngi tip shai kdar ba me shongsuid. U Abraham u la ïap, ki nongïathuhlypa ruh ki la ïap, pynban me ong hana, jar uba kohnguh ha ka ktien jong nga un ym ïap. U kpa jong ngi u Abraham u la ïap, hato kham khraw ma me ban ïa u Abraham u kpa jong ngi? Bad ki nongïathuhlypa ruh ki la ïap, me tharai me dei uei? U Jisu u la jubab, ban da nga wad burom ïalade ka burom jong nga kan ym shongdor ei ei. Uba ai burom ïa nga u long u Kpa jong nga, uta ïa uba phi kam hana U Blei jong phi. Hynrei phim ithuh ïa u. Nga te nga ithuh ïa u, bad lada ngan ong ba ngam ithuh ïa u, ngan da long uba shukor kum ma phi. Hooid, nga ithuh ïa u, bad nga kohnguh ïa ka ktien jong u. U kpa jong phi u Abraham u la thrang her her ban dup ïohi ïa ka sngi jong nga. U la ïohi bad u la kmen. Ki Jiw ki la ong ha u, mem pat dap 50 snem ka rta bad me la ïohi ïa u Abraham? U Jisu u la phai ktien, shisha shisha nga ong ha phi, shuwa ban kha ïa u Abraham nga long. Ki la kharmaw ban kawang ïa u, hynrei u Jisu u la buhrieh ïalade bad u la mih na ka templ. Ka Gospel jong U Trai.